Ka jingrakhe ïa u mawmer ba 125 snem jong ka shnong Thad Mawphyrnei, Ri Bhoi District, ïa kaba la sdang naduh ka 8 tarik u Naiwieng 2025, kaba la plie paidbah ïa ka jingrakhe da u Bah Kynjoh Rangtong, uba dei u MDC jong ka Mawhati Constituency, ka la poi noh sha kaba kut ha ka 31 tarik u Nohprah 2025. Katei ka shnong ka hap hapoh ka jingsynshar ka Hima Mylliem bad hapoh ka Raid Mawthoh, Ri Bhoi District, bad kaba don ha ki bynta ka Mawhati Constituency, kaba jngai kumba 10 kilometer eiei na Umsning. Bad lehse kin sngew phylla shaphang kata ka kyrteng Mawphyrnei, hynrei ka khana jong katei ka shnong ka long ba shuwa ban ithuh da ka kyrteng Thad, ki nongshong shnong hyndai ki la shong shnong shuwa ha uwei u lum ba la tip kum u lum Mawphyrnei ha ki snem 1900, bad katei ka khana ka ïathuh ruh ryngkat ka sakhi ba la pynshisha ha ka sngi pynkut ïa ka jingrakhe Jubilee kaba 125 snem, ba la pule da u Bah P Makdoh, uwei na ki riewrangbah bad uba dei ruh u convener jong ka Jubilee Committee. La ong ba kita ki nongshong shnong hyndai kham hadien ki la kynriah shnong noh namar ka jingkyrduh um ha ki bynta utei u lum, bad hiar kham sha them ba dap da ki jaka rep bad ki pyntha kba kiba pahuh ka um, bad sa tip da kawei ka kyrteng kum ka shnong Thad, bad ki riew hyndai ki khot ïeit kum ka shnong Thad Mawphyrnei, kaba haduh kine ki sngi ruh kumjuh. Ha ka sngi pynkut ïa ka jingrakhe Jubilee, la ïashim bynta lang da u nongmihkhmat ka thaiñ, u Bah Charles Marngar kum u MLA, bad uba la shim ïa ka bynta kum u kongsan, u Syiem ka Raid Mawthoh, u Paiem B.S. Syiem kum u symbud kongsan, u Bah Kynjoh Rangtong, uba dei u MDC jong ka Mawhati Constituency, ki nongïalam shnong kiba kynthup naduh ka Dorbar Shnong, ka Seng Longkmie, Seng Samla, ka Sports Club, ki nongïalam balang jong ki balang bapher bapher kiba don hapoh ka shnong, bad da ki paidbah nongshong shnong kiba la shim bynta ha ka jinglehkmen Jubilee ba la pynlong da ka Dorbar Shnong Thad Mawphyrnei hapoh ka jingïalam u Bah B.R. Rangtong kum u rangbah shnong, ha ka jingïasnoh kti lang ka Seng Longkmie, Seng Samla, kaba la pynbit pynbiang naduh ba la sdang ïa ka jingrakhe Jubilee haduh kaba kut da ka Jubilee Committee. Nalor ki jingkren na u Syiem Raid Mawthoh, u Paiem B.S. Syiem, la ïoh sa ka jingkren na u rangbah shnong u Bah B.R. Rangtong, bad khatduh ka jingkren na u Bah Charles Marngar, MLA ka Mawhati Constituency. La pyniphuh iphieng bad pynshongkun ïa ka jingrakhe da ki sur jingrwai na ki khynnah skul bad ki jingshad kiba kynthup lang ïa ki jingrwai phawer tynrai. Nalor kiwei pat ki jingpynbyrngia, la pynkup burom ruh ïa ki nongïalam shnong barim kiba la noh synñiang bad kiba la trei shitom ban ïalam bad pynwandur ïa ka shnong ka thaw. Nangta la pynkup burom ruh ïa ki riew rangbah kiba la tymmen ka rta, kiba la ïadon bynta ha ka jingïaleh ban ïakhun ban pynïoh la ka jong ka jylla kaba pura, lane kiba la ju tip kum ki Hill State Fighter. Bad kumjuh la pynkup burom ruh ïa ki riew tymmen kiba long ki nongshong shnong ba la rim jong ka shnong Thad Mawphyrnei. Mynsiem ka jingkmen. Ngi don lang hangne ha syndah jong une u mat sah kynmaw ba ka shnong ka la tei ban pynsah jingkynmaw na ka bynta ka jingdap 125 snem jong ka shnong kaba ïeit ka jong ngi hangne ha Thad. Te nga shim ïa kane ka lad ka kabu ban ai khublei Jubilee phi baroh. Bad kum ka dak jong ka jingplie, ngi don ryngkat hangne i Symbud Kongsan, Paiem B.S. Syiem, ngan khap ïa une u ribbon bad ngin plie ïa une u mat sah kynmaw kane ka por. To ngan pynpule, ka long kumne. Dorbar Shnong Thad Mawphyrnei, Raid Mawthoh, Mylliem Syiemship. Ka jingplie ïa u mat sah kynmaw ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap 125 snem. Da i Bah Charles Marngar, MLA Mawhati Constituency, kum u kongsan ha ka jingïadon lang Paiem B.S. Syiem, Syiem jong ka Raid Mawthoh kum u Symbud Kongsan, mynta ka sngi ka 31 tarik jong u bnai Nohprah jong kane ka snem 2025. Khublei shibun. Ka shnong Thad Mawphyrnei ha ki por kiba mynshuwa ka don ha u pud u sam jong ka Raid Narleiñ. Hynrei hadien ka la don ka jingïakren ïasngewthuh jingmut lang hapdeng ki nongïalam jong ka Raid Narleiñ bad ka Raid Mawthoh, kumjuh ki nongïalam shnong jong kane ka shnong. Kane ka shnong Thad Mawphyrnei ka la hap noh sha u pud u sam jong ka Raid Mawthoh. Ka shnong Thad Mawphyrnei ka long kawei na ki shnong kaba don hapoh ka Raid Mawthoh Mylliem Syiemship ha Ri Bhoi District. Ka don kumba 12 kilometer na Umsning, kumba 13 kilometer na District Headquarter Nongpoh, bad kumba 42 kilometer na nongbah Shillong. Ki pud sawdong jong ka shnong: Mihngi ka don ka Wah Umsiang bad ka Wah Paitklong. Sepngi ïakhap bad ka khlaw shnong Umsaitsning bad ka shnong Ritiang. Shathie ïakhap bad ka shnong Sohpdok. Shatei ïakhap bad ka shnong Banbudai. Ka tynrai jong ka shnong. Ka tynrai jong ka shnong Thad ka dei na Mawphyrnei, ïa kaba la tip kum ka shnong Mawphyrnei. La antad ba kiba la poi na shnong nyngkong hangtei ha Mawphyrnei hashwa jong u snem 1900, katkum ka jingïoh jingtip, kiba wan shong shnong nyngkong ha Mawphyrnei kum ki nongseng shnong ki dei kiba na ka shnong Mawrong bad nawei nawei na ki thaiñ Narleiñ. Ka la don ka jingïakulmar jingmut hapdeng ki nongshong shnong hangtei ha Mawphyrnei ha kita ki por, namar la don kiba la kwah kynriah shnong noh namar ka jingkyrduh um bad kiwei kiwei ki jingeh kiba ki mad. Dei tad hadien ba ka la don ka jingpluh ding jong ka ïing jong i Late Maila Lapang bad i Late Nebi Makdoh ba ka shnong ruh ka la ing kumta, ki la don kiba la kynriah shnong noh nangtei na u lum Mawphyrnei sha ka jaka them jong u lum Mawphyrnei. Bad don pat kiba la wan kynriah jaka na Mawphyrnei sha kane ka jaka kaba ngi shong ngi sah mynta, kum ka longïing jong u Late Raptem Lapang bad ka kurim jong u Late Sati Rynghang. Bad dei hadien ka jingïoh pang kynsha jong uwei na ki nongshong shnong hangtei ha them Mawphyrnei, kumta ki la wan kynriah noh baroh sha kane ka jaka kaba ngi shong ngi sah mynta, namar ka jingsheptieng ïa ki jait jingpang kiba pher kiba kynsha ha kito ki por bad namar ka jingkyrduh um. Lah ban ong, u Late Raptem Lapang bad ka Late Sati Rynghang ki long ki nongshong shnong kiba nyngkong kiba wan na Mawphyrnei sha kane ka jaka kaba ngi shong ngi sah mynta. Katkum ka jingïoh lum jingtip, ka jingai ïa ka kyrteng Thad ïa kane ka jaka kaba ngi shong ngi sah mynta ka dei na ka daw ba haba kita ki riew tymmen mynshuwa ki peit nangtei na Mawphyrnei ïa kane ka jaka kaba ngi shong mynta ka long ka jaka kaba madan, bad dei na kata ka daw ba ki sa ai kyrteng Thad. Bad kumta ka jingïoh lum jingtip la ïathuh ba ha ki snem kiba mynshuwa ruh ïa kane ka shnong la shait khot ïa ka kum ka Thad Mawphyrnei. Katkum ka jingïoh lum jingtip, ka kyrteng jong ki nongshong shnong kiba wan seng shnong nyngkong eh naduh na Mawphyrnei haduh kaba ngi shong mynta ki long kumne harum: Ka longïing jong kmie kpa u Daram Makdoh bad u Ower Makdoh. Ka longïing jong i Late Nebi Makdoh bad Maila Lapang. Ka longïing jong u Raptem Lapang bad i Late Sati Rynghang. Ka longïing jong ka kmie ka Bren Lamrai, ba kaba dei ka meiieit jong i Kong Tian Lamrai iba dang im haduh mynta. Ka longïing jong i Late Eni Lamrai, kaba dei ka kmie jong i Bah Molding Lamrai iba dang im haduh mynta. Ka longïing jong i Late Hemsi Makdoh, kaba dei ka kmie jong i meiieit Christina Makdoh iba dang im haduh mynta. Kumno ban pynsah jingkynmaw ïa kane ka jingrakhe ka jong ngi. Bad ba dei ha kane ka jingïapyrkhat ba kumno la kumno ka don, ki don kiba ïatyrwa ba la kumno kumno ngin leh noh da ka documentary film jong ka shnong. Khnang ba kata kan long ka pynsah kynmaw ïa ngi pateng la pateng. Te don bok ba ngi ïakynduh ïa i Bah Shan. Mo, Bah Shan Shylla iba ine ruh iba la ai jingmut, iba la ïarap ban ai kata ka jingkyrshan kaba bor bha na ka bynta jong ngi. Ba haba ngi la ïakren bad i, ngi la ïasngewthuh jingmut bad i, ki kam ki la ïaid shakhmat. Te mynta tang katto katne ki bynta kiba ngi dang sah teng khyndiat. Te ngin sa pyndep noh, nga tharai ha mynta shi sngi ar sngi hashwa ba ngin pyllait paidbah ban pyni ïa kita ki documentary jong ka shnong, ka documentary film jong ka shnong ka jong ngi. Te nangta shuh shuh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ïa kane ka jingrakhe ïa ka jingdap 125 snem, ym lah ban klet bad ym lah ruh ban khlem sah jingkynmaw ïa kaei kaba ngi ïakynduh. Ka long ba haba ngi pyrshang ban pyrkhat ban ïaleh ïa kano kano ka kam, ka long ba kam don satia ka jingkhanglad ha kane ka jingthmu ka jong ngi. Hooid, ha ka jingïapyrkhat kam ka jong ngi ka la don ka jingïa ka jingïamai, ka jingïania, teng teng ka jingïadom, hynrei ha kaba khatduh ngi poi sha u thong jong ka jingjop. Nga ngeit ba kane ka jingpynlong ka jong ngi, ka jinglah ka jong ngi ban ïadon lang kumne ha kane ka sngi ka dei ka jingjop. Bad ba ngi khmih lynti ba la shibit ynda haba ngi la pynwai ba pynhap ïa kata ka lama Jubilee kaba ngi la sih naduh ka 8 tarik November. Katei ynda haba la wai, katei ynda la pynhap, la dep ban pynhap pyrda, la shibit ngin sa ïoh pat de ban leh kmen leh sngewbha da kiwei kiwei pat ki jingleh kmen ki jong ngi. Te sa kawei pat, mo, kaba nga shu kwah ban pynkynmaw, mo, kaba nga shu kwah ban pynkynmaw ka long ba ka jingjop jong kane ka jingrakhe ka jong ngi ka dei ha ka jingïasnoh kti lang. Ym dei tang na ka jinglah jong ka Jubilee Committee, ym dei tang ka jinglah jong ka Executive Committee, ym dei tang ka jinglah jong ki seng longkmie, ym dei tang ka jinglah jong ka seng samla shnong. Hynrei ka jingïadon bynta lang, ka jingïasnoh kti lang jong baroh kine ki seng kiba don hapoh shnong ki jong ngi, bad khamtam eh ka jingïasnoh kti lang jong kawei pa kawei ka longïing kaba don hapoh shnong, ka la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long mynta. Te nga na ka liang jong nga nga sngew ban ai khublei na ka bynta kane ka jingïashim bynta ka jong phi bad ka jingïasnoh kti ka jong phi na ka bynta ban pynïoh ïa kane ka program ha kane ka sngi kumne kumba ka long. Te kawei pat kaba nga kwah, mo, kawei pat kaba nga kwah ban kren hangne ka long ba ha kaba ïadei bad ki khun shnong ki jong ngi, mo, kiba la don sha jngai, kiba don na pdeng jong ki, kiba ym lah ban ïadon ryngkat bad ngi hangne na ki daw, don, ka lah ban long na ka daw kaba ngim ïa ïoh number phone, sa kawei pat ka daw ka long namar ba ki la ïa tyngkhuh kam sha kiwei pat ki program kiba ki la ïa pynbeit. Namar ba kane ka sngi ka dei ruh ka sngi kaba ha ki shnong ki thaw kiba ma ki ki don ruh ki don ki jingleh kmen, ki jingleh sngewbha kut snem. Te na kata ka daw ki don kiba ym lah ban ïadon ryngkat bad ngi hangne. Te hynrei haba ngi la ïoh ban ïakren pat ïa kito kiba ym lah ban ïadon ruh, kito kiba ngi la ïoh ban ïakren pat ïa ki la ai mynsiem ïa ngi. Bad ki la ai ruh ka kyrkhu kyrdoh na ka bynta ba kin lah, na ka bynta ba kane ka jingrakhe ka jong ngi kan long kaba jop. Tang kawei kaba nga sahnud, ha ka snem 2000 nga la ïai ban bad ïai kyntu ïa ki nongïalam jong ka shnong, namar la pynkylla ïa ka kum ka Thad Mawphyrnei. Te nga la ai jingmut ïa ki nongïalam shnong ba naduh mynta, naduh katu ka snem 2000, ba phin print noh ha ki letterhead jong ka shnong, ym shuh tang ka Dorbar Shnong Thad. Hynrei ba phin print ha ki program, ha ki letterhead, ha ki seal, ha ki jingdonkam jong phi ka shnong baroh, namar ba la ïa kular bad la ïa mynjur baroh ban ai noh ïa kane ka shnong ka Thad Mawphyrnei, Raid Mawthoh, Mylliem Syiemship, Ri Bhoi District. Te nga ngeit ba kine ki nongïalam shnong kiba mynta kin lah ïa ka ban bud dien mynta ïa ka ban pynïaid ïa ka kumba ngi la ïohi ha kine ki program, ha ki jingthoh baroh ba la ai Dorbar Shnong Thad Mawphyrnei, Raid Mawthoh, Mylliem Syiemship, Ri Bhoi District. Te khublei shibun na ka bynta jong ka Dorbar Shnong Thad baroh kawei ïa kane ka jinglah jong phi ban lum ban lang ïa ka ban wad jingtip ha kaba ïadei bad ka history jong ka jingsdang jong ka shnong haduh kane kaba ngi don mynta. Te kumba la ong, na ka liang jong nga nga ïai kyntu, nga ïai kitbok kitrwiang na ka bynta ka shnong, nangta ki don ruh ki club, ki seng longkmie, ki managing committee jong ki skul bad ki society baroh kiba don hapoh jong ka shnong, ba phin nang lah ïa kaba nang ïaid shakhmat bad shaphrang ban pynroi ïa ka ban pynsah nam na ka bynta jong ki longdien mandien ki jong ngi. Te ngam da don shibun ki kyntien ïa ka ban ai kane ka por. Khublei shibun, khublei u nang kyrkhu ïa ka shnong baroh kawei ryngkat bad ki nongïalam shnong jong ka na kawei ka por sha kawei pat ka por. Khublei shibun. Khublei shibun. Shnong Sarong phi ong. Ka shnong Lajong. Baroh shnong Sarong i. Bad kawei kaba nga kwah ban pynkynmaw, to nang ïai ïatylli. Eng ba or pait hano hano te. La peit noh. Serdep noh. Kaba lai. Dei lore shi i ka jingïabishni, ka jingïapyhun ïa shnong. Ka dei kaba lai. Kiba kpu te ha jaka ban ïarap ïoh tam ni mynno. Kwah nga ban ong ban kyntu ha phi baroh. Lada kiba kpu te to ïarap pynïaid lang i. Kiba kpu te ïa ai mynsiem i. Ban nang kpu shuh shuh ki. Ka burom te dei jong ka shnong Thadmawphyrnei. Kaba saw, ka jingïaburom iwei ïa iwei. Kam ha kane. Ïar ba ka ha kane ka sngi. Tung ba ïaburom markylliang se. Ïar shisha. Haba ma ïa ki imlang sahlang. Te kwah nga ban ong ha phi ki nongshong shnong ba ïeit hani ha Thad. To ïaburom i iwei iwei. Kaba san. Hap mut phi shakhmat ban ai jingmut. Dei ban khñium i haba ri. Ka dei kawei kaba kongsan. Era uwei u bru ba long perfect uba biang. Ki nongïalam duna i. Nga shu ong nga. Lada ma phi ki jingduna u Bah Charles kum MLA, e kot sadar e shu chok. E kot sadar. Hap mut i shakhmat hap ai jingmut i. Te i long rka da kane. Mynta sbit to ïaleh i. Kum ki nongshong shnong. Mut shakhmat ban ai jingmut. Dei re ban ïadung. Dei re ban ïakren ha ri. Dei re ban ïaleh arsap. Kata ka dei kaba kongsan eh. Kaba donkam i. Kaba hynriew. Ka jingïarap markylliang. Kane ruh duna sbit ha kine ki sngi. I mynshuwa, kynmaw nga marjan ïing, nga da khun nyngkong da hap chet cha beit. Te em teng pat dep ruh ba dong khaw, ma ba bam khaw Khasi beit ruh kaba i. Te ba sa marjan i pan kylliang. Ha kine ki sngi la kham ïa bit ïa biang i tang ba ngim lah lait ïa ka pang ka thait, ka jingeh ha ka jingim, ha ka jingim kum ki briew ngi ïakynduh. Hap i ban eh kane ka mynsiem ban ïarap markylliang. Hap pynneh phi kane ka mynsiem ïarap markylliang. Kaba hynñiew, ban don ka mynsiem sngewnguh. Ha thad la eh ka kane ka mynsiem. Nang hap pynneh phi, nang hap pynrem shuh shuh phi. Ïa ba eh la ka mynsiem sngewnguh te, kitei ki kyrteng jong ki nongïaleh hill state, kyrteng rangbah shnong ki barim, eh ki te. Namar ba sngewnguh i ïa ki nongïalam kiba mynshuwa. Kane ka long kaba dei eh, kaba donkam eh ha ka jingim. Kan nang mut ki sngi, ka jingsngewnguh nang hiar ka. Ki khon ki lad kiba sngewnguh, ki kmie ki kpa. Ba ki kmie ki kpa klet i ha kita kiba leh bha. Bad teng teng wat ha U Blei u klet i ba sngewnguh. Te kane ka mynsiem sngewnguh, to nang rhem ka ha thad. To nang im ka. Ba nang lah phi ban im ha ka imlang ka sahlang da kata ka mynsiem sngewnguh. Kaba phra, lyngkot lyngkot. na ka bynta ki khon samla jong ka shnong Thadmawphyrnei. Hap e phi ka thong. Hap e phi ka thong. Kwah ruh nga ba mut ki kyntien ha shnong Thad ki khynnah samla ba ong ba i te duk ba re i, i te tlot i, i te jynjar i, shi re shi mut ta. Hap e phi ka thong, em hai, ba ong phareng. Kumne long ka shnong Thad, kwah ruh phi ma pynkylla dur. Sngewkmen i Bah Kynjoh i don hangne kum u MDC. Ba mut la shnong ki. Namar ba e ka thong ha ka jingim ka jong i. Te kum ki khon samla hap e i ka thong. Dei ban sahkut i hajuh. La ka dei ka kam ïalehkai, la ka dei ha kano kano ka bynta, ha ka pule ka puthi khamtam. Ka kam ka jingtrei ngi hap ban don ka thong. Bad khamtam eh ban wanrah ïa ka jingkylla dur hapoh ka shnong ka thaw kaba ïeit ka jong ngi. Kaba khyndai, ban pynneh pynsah ktien ba kren i. Teng teng te i nongtrei ba ong ere, ba ong don re, ong i ere. Sngap i khynnah mynta la bun kiba ong don re. Ntu ngi ere la kita. U oin ngi lei te. Tang katto katne ngut hi ba ong oin. Less pha oin bym poi shuh i. La sang cha. Te ma ba ïoh ha kawei ka sngi. Ïoh e ki kyntien kiba pynshah i. Pyndam i. Bad sa kawei kwah ban ong ba hano hano e phi kynmaw ka ktien jong ngi.